kasngi tho ding ki executive member but MDC ka KCDC na du EM Council building ba pen crowd kharcharin EM development ba Powell Soklet MDC Nongstein Dr. Jurisman Yao Pnyao MDC Jayao ba Denzel Chen but MDC Mau Plang ba Lancaster Marbanyang kila lek ban jurip yakatana trekam jong ka district council ka badan Nongstein hak jinglik jurim lala baka office ka day ka bahe Henry la penan kam tang ka tu ka ni ki kam rabat ka tre kam khambun ban siu ya ka professional tax kat ba ki we ki kam rabat ka guest room shu lat a ka jaka parking ru klem penan kam la let jurep ru ya ka court building bat ka tre kam bha bat dang don ki tiar bat ki core ki board kum ki computer ki ba ampat pendon kam kani ke jinglit jurep ka long ka sin ka baningkong na du ba ka VPP kala yo ban bat ya ka borsin sharp ka ba dang long ru dang khendiat banai menta Nee, hoeft toch heel hard zo mee.